Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng U Jisu Khrist U Nongpynim jong ngi. Ha kane ka video te khyndiat nga kwah ban ong ïa ngi lang baroh ha ka jinglong jingim jong ngi kum ki briew. Haba ngi phai ha kine ki sngi, ha kine ki por kiba ngi im ha kane ka juk kaba mynta, shibun ngi mad hapdeng ki jingeh. Haba ngi phai ha ka kam ka jam, ka bylla ka sngi, ha ka kamai ka kajih, haba ngi peit ruh ngi ïohi sa tang ki jingduh jingkyrmen. Wat ha ka kam ban shakri ïa U Blei ruh kum ki Khristan. Hapdeng kine ki jingeh kiba ngi ïakynduh, kane kawei nga kwah ban ong ïa ngi lang baroh, katba ka lad ka dang don na ka bynta jong ngi ban shakri ïa U Blei, ngim dei ban long kita kiba man thait ban shakri na ka bynta ka burom ka jong U Blei, ban leit ha ka jingïaseng lang kum ki shipara bangeit ha ki kynhun balang kiba ngi don man la ka sngi U Blei, lane wat ha ki sngi poya ruh ngim dei ban man thait ban shakri na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te to peit ïa kine ki artylli ki dkhot Baibl ha kane ka video kaba ai jingkyrmen ïa ngi. Ngi lah ban shem na ka shithi kaba nyngkong sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 58. Naba kumta ko para bangeit ba ïeit jong nga, to long phi kiba ïaineh skhem bad kibym kyrïeh noh bad kiba man kyrhai man la ka sngi ha ka kam U Trai. Haba phi tip skhem ba kata ka jingtrei minot jong phi kam ju long kaba lehnohei ha U Trai. Ngi lah ruh ban shem na ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 11. Ha ka jingleh minot to wat long kiba alhie, kiba shitrhem ha ka mynsiem, kiba shakri ïa U Trai. Ai ba kine ki artylli ki dkhot Baibl kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi lang baroh. Ngi im ha ka jylla, ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Ngi dang ïoh ka jinglaitluid, ngi dang ïoh lad ban shakri laitluid ïa U Blei kum ki Khristan. Ngim pat long kum ha kiwei kiwei ki ri lane ha kiwei kiwei ki jylla jong ka ri India jong ngi, kiba mad hapdeng ka jingshah pynshitom beiñ ïa ki Khristan. Ngim dei ban man thait ban shakri ïa U Blei. Khublei shibun ïa phi baroh. Te ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video.